nga i briew baruk na du ying kmi ngam yo jin su ngam ju la phet na ki jing e yang a ki te Asi song short khraw umdor. ako me jing im ha per the no si bas niu yang a ka de la da suk men sim ka do kan pang ngam snow kun na bin ta jong phi ngan yai sha uslap kasni jin kwen ngam yo satang na phi hadin kasni Ban edit Saphira 13.